Uei u bym lah khlem da jaw mat ban tip ïa ka jingkhlad noh jong u Doktor Ricky A J Syngkon. Khlem kano kano ka jingpang ka jingshitom, hynrei tang da ki khyllipmat la pynbna ba u Doktor Ricky A J Syngkon um don shuh ha kane ka pyrthei. Da ka jingkoit jingkhiah u la mih na ïing na ka bynta jong ka jingkoit jingkhiah, hynrei pynban tang da ki khyndiat kynta ka khubor kaba sngewsih ka la her sha baroh kawei ka ri Khasi, ka jylla bad ka ri India hi baroh kawei. Kam dei kaba suk ïa ka ïing ka sem, ïa ki lok ki jor, ïa ki ba ïeit ba thoiñ baroh, ba kim lah khlem da jaw mat bad pait dohnud ban ïohsngew ïa kaba kum kane ka khubor kaba sngewsih kthang ba u mih na ïing da ka jingkoit jingkhiah. Hynrei tang ha ki khyndiat por ka ri Khasi ka la khih win da ka jingjaw mat bad da ka jingsngewsih kaba khraw halor jong ka jingduh noh ïa u MP jong ka Shillong Parliamentary Constituency. Baroh ka ri Khasi ka ïam pait dohnud da ka jingbynnud bym don mawser satia ban thew ïa kata. Ka ktien ba u kren, ki kam ba u pynpaw, wat la ka ri Khasi ka sngew kumba ka dei tang ka jingphohsniew ha ka ruh ba kam lah satia ban pdiang ïa kata. Ngi sngew ba tang shi khyllipmat ka jingkyrmen kaba ngi ap ki la shu jah noh jar sha kiba bymjukut. Ngi don ruh ïa ka hok ban ai ïa ka jingïaroh shisha ïa une u MP uba ïeit u jong ngi. Ngi sngew ba ka dohnud jong ngi ka don lang bad ka ïing ka sem jong ine i rangbah bad u khun dap shynrang jong ka ri Khasi. A lada dang don ki kmie ki kpa kiba lah ban dang kha biang ïa kiba kum kine ki khraw pyrkhat, kiba kup ïa ka jinglong kaba sngewrit kaba kynja mynsiem, ka ri Khasi kan da lait phar na ki kynjri jong ka jingshah teh mraw. Ka jingkthang bad ka jingpait dohnud kam dei tang ïa ka ïing ka sem, kam dei tang ïa ki ba ïeit ba thoiñ, hynrei ïa baroh kawei ka ri Khasi ka sngew kumba u lyoh uba dum u la kah syngkien lut ïa ki khmat jong ngi baroh. U Doktor Ricky u kup ïa ka jinglong kaba lui lui, kiba baroh kat kiba ïohi ne kiba ïakynduh ïa u ngim tharai ba un pynmong lane un pynsngewsih ïano ïano ruh, naduh kiba rit haduh kiba khraw. U kup ïa kata ka jinglong hok kaba shida haduh katta katta. A lano bad hangno ba ngin dang ïoh pat ïa kaba kum une u rangbah uba la thied bad khring lut ïa kawei pa kawei ka dohnud jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ka ri Khasi mynta ka ïeng ha ka jinglyngngoh kaba khraw, ka ud ka ïam da ka jingmynnud kaba khraw, hynrei U Blei pat u don la ka jong ka plan kaba sha lyndet bah ka jong u. Kumba u Ecclesiastes u ong, ka don ka por ïa kiei kiei baroh. Ngim don kyntien, ngim don thylliej shuh ba ngin dang ong sa da kumwei pat. Hynrei ngi shu dem la ki khohsiew ban duwai sha u Nongthaw. A lada long ka mon jong me, to nang sei shuh shuh ïa ki Doktor Ricky A J Syngkon hapoh jong ka ri Khasi ban khyllie pat ïa ka burom jong ka ri Khasi. Ko Doktor Ricky A J Syngkon, to kyrkhu na sha lyndet ïa ka ri Khasi bad ïa ka jylla hi baroh kawei, ba U Blei un pyndei sa shisien ïa ki khun dap shynrang ba kin mih sha khmat ban kit ban bah ïa ka lyngkor jong ka ri Khasi. Ka ri Khasi ka dam bad ka jaw la ki ummat ban kynmaw ïa ki kam kiba bha jong u Doktor Ricky. Bad ka ai ruh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem bad ïa ka party VPP kaba la ïoh ban sei ïa une u rangbah uba dap shynrang jong ka ri Khasi. Kam lah shuh ban dang klet lano lano ruh ïa ka kyrteng jong une u rangbah. Ngi sngewthuh ïa ka jingkthang jong ka ïing ka sem ban duh noh ïa uba ha ïing ha sem u jong phi. Ngi sngewthuh ïa ka jingkthang jong ka party VPP kaba la duh noh ïa u paia uba skhem jong ka party. Hynrei to tip ba ka dohnud, ka kti kamon bad ka kti kadiang jong ka Bri u Hynñiewtrep ka don ha syndah bad phi. To nang leit suk ko Doktor Ricky A J Syngkon, ki kam bad ki dienjat jong phi kin ym lah satia ban dam ha ka dohnud jong kita baroh kiba tip ïa ka kyrteng bad ïa ka nam kaba bha ka jong phi. Khublei shibun ïa ki nuksa kiba bha tam jong phi ba phi la ïehnoh ha ngi kum ki longdien ki jong phi, kaba la long shisha kum kawei na ki shlem ai jinghikai ïa ngi baroh kiba bud nadien jong phi. Kine ki jingleh jong phi baroh ki dawa ïa ngi ba ngin im bad ba ngin ïaid ïa ki jinghikai kiba kordor lyngba ki kam ki jong phi. Haba ngi kren ei ei ïa phi, ngim kwah shuh ban pynkut, namar kiei kiei kiba phi la ïeh ha ngi ki long kiei kiei kiba kham khraw ban ïa kiei kiei kiba ngi dang ïakren haduh mynta. Khublei bad leit suk ha ki kti jong u Nongthaw, uba la thaw bad uba la buh ïa phi sha kane ka sla pyrthei. Bad ngi la ïoh ruh shibun bah ki jinghikai, bad phin sa ïoh ban phong ïa ka pansngiat jong ka bneng, kumba phi la ïeh ha ngi ïa kine ki jinghikai baroh. Kumta sa shisien pat ngi ong khublei shibun, leit suk ha ki kti jong uba donbor.